BJP! No, no! RSS! No, no! Kwa school Kalaniam, kwa hospital Kalaniam no, kwa surak Kalaniam, kwa electricity Kalaniam. Ka New Trap Youth Council HYC haka arpusan trik rempang kala thang ye ka dor teng shop jong National Secretary Bariam ka BJP ubedeiru unoyalam ka RSS usunil diodhar shabar ka office jong ka BJP hashlong da ka bapendrem jor ye ka jingkran badang shen jong u ka balasa priang hakirinsan social media kum ka jingtmu bashir khei ban penyapa ya pra ye ki jai bin reu hameghalia ka jingkran jong usunil diodhar kamde ka aka Henry ka dei ka bi sian pathai ka bathmu ban phia ya ka jing imsuk imsan jong ki nong shong shnong ki badon halaki jong ki jinge nyam ba pher hameghalia bat ka HYC kan om ailat ya ki bakum kini ki jingkran bashir khei bakin yo jaka hakari jongi ong u president ka HYC uba roy kupar senrem ha ukurwo Uba senrem upenrem jur ya kade ke jingle jong usunil kum ke jingkren ka bomdon jingket kli ki bayalam bakla bat ki ba penyapa ya pra ki ba keno bakaladon ke jingle ben ya ki nong but niam tenrai jong ki trai muluk da ka boong baki de ki bom shisha bat ki bathumu ban penmi ya ke jinya kenat jat benriu Ula ong hameghalia ke jinge ki trai muluk hapdeng ki khasi jaintia ka long ka bokong san bha ha ke jinglong kerpang bat ka pen i yakinong bot jongka kum ki basha ban ben ka long ka jingpen kala ka bakrau bat ka jingpen ja burom yakinong shongshnong jong ka jela barok away uba senrem ulo ong ru ba ka jingkren jong udiodhar ka long kum ka jingkren sian perthei ka badatmu ban wanra ka jingya pher jai benriu bat ka jing tuklar ya ka imlang sa lang bat ka kolshor Ngi dawa ba usunil diodhar udai ban wengno mardori ke jingkren jong u bat ban panma pajba na ka jai bin riu trai muluk jong ke jela Meghalia. U presiden ka HYC u kenturu yakino yalam ka RSS bat BJP baki deban tek lakam yakino yalam jongki da ka memaham ka Meghalia kam dei ka jakale tes na ka benta ki jing penia pher jai bin riu kenu ke jing persyang ban pia yaki briu jongi haka kerteng jong kenyam ka seng kan le da ka bor ka beting Ki dekhot ka seng kila pertaru ya ki slogan persya ya ka BJP bat ka RSS hakane ke jing yakhi. Nak kalian ka seng nilai wan hakane ka kajan kene ko office jong BJP ban penpau ya ka jing smo bitar bat hakadu upor ka jing perem jong ka seng bat kum jong ka jaj breu hi brakwei ya ka jing kren big ya ka jing kren anna jong wei breu bodai jong ka RSS beru dekhot jong BJP ya ka ba nilai i lengba ki video hari ini kuno keren ban penyesit perajat beriu lengba jong kaniam di emdon kam su ban batai ngai bun ki pajba jong kajai beriu ini kira sakhi ya ka jingkren labla ka jong u ya ka jingkren be ki jingkren ki bayalam bakla jingkren ki basniu bat ki bakta mat yong ya ka jai beriu bat khamtam ya ka jingi teli ha ka jai beriu ko jongi dan nakal yang kaseng ni wan ban perem ya ka jingkren jong u ni la thangru ya ka ni ka teng shop ban thang jam dau jam rengiu ya kum gini gejat briu dibangi kum gejat briu nim don kam bikin wan yuk gejat gejat briu dini mar ngi soto balada kajing don jong gini gejat briu kan wan ra ya kapat ke pra kan wan ra ya kajing isi kan wan ra kajing pun jong kajing ba mehun kajing ba mesuk hapadeng jongi pardok prosnap tikawai ke ba nakaliang ka seng iwan hakani ka por kalong ban pun soturu ya ki pajba jong gejat briu bateng-teng ki briu ki wan nabar ki keren kasi ki so bagi nang keren kasi andre ngi soto syai ba Banabar usak banabar hi bat ni kum ki pardo pasnam ide hi mangi banesyong banesa ni takdaw ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing sujumut kajing kli iwe puwe ban ailat ya kum gini gibriu ki banabar ki bayale ban penstu bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kajing mut ki basniu ha ka donut ha kajing mut perkhat jong ki pardo pasnam ke jongi tindak kalian kaseng bang mengiwan hang ni ban thang yang ning shop hendrei di dawaru ba udai ban ai ke public apology umdai ba un susong bun susngap jar namar kani kala kata bahaya ka jaj beriu jongi kham tame ka jing teli jong ka jaj beriu jongi te harju ka poru kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong par joy bar ji joy kumban si thoi pi udai wei ni ki riu rang ba jong ka dong ka than ri war chi ba ka sinong ki thau ki burom ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi burom bahai u bat ha ka ju ka por udai urang ba lai don benta ha ka jingele hill state
tingi su thu shai ba ka jing pron kam jong u new dekhar le singan ong ya ka kerteng ke jong ba rejoice kalong ban supen bej ya ki parro par senam ke jongi ya ka ba ki parro senam ke jongi ki de ban su thu bakum kini ki briu kiwan bat kilet handrai ngi mengi ngi shong ni kiwan ban berbi kiwan ban pensniu ya ka jing shong sok shong sai ke jongi bat kiwan ban penjot penpra ya ka jing ya i ke jing jan jongi parro par senam wat langi don hapreng ki niam ki jing ki per ki ba ngi ngi ti na kata kadau kaseng hang ni ke jan mit ka sngo ban buru kajing keli yaki nongilam jong BJP hang ni kiba bo ek office hang ni ayu kin le ya uni bril badai nak parti jong ki badai nak kemi ke jong ki RSS bola keren penpat ya kajai bril jongi boleh wanra ya ki sembai ke jing ya pat ya pra hang ni kajai bril jongi ngakar paru ya fi press amdai bafin suya ya shong klikti haki ni ke benta bafin lajru ban keli jing keli yaki nongilam ke BJP ayu gidon ban ong ayu gidon ban penpa halor jeng kini namar ngi kum kejai beru hing ida sungu persya adu kata bat nginem lak ban priang ya kejing keren kejing penpat jing penpra jung ni breu kajing e deka church kajing e deka sarkar ka bakarsan tang ki kristan ka sarkar ha meghalaya क्लेम पर खात ना का बनता कि परा खासी पनार कि बाबाद नियम तनराय क्वा स्कूल कल्ला नियम क्वा हॉस्पिटल कल्ला नियम नो क्वा सुरक कल्ला नियम क्वा इलेक्ट्रिसिटी कल्ला नियम लड़ाबाद नियम तनराय निम आई यफी सुरक ngim ai yafi kaying kasem ngim ai yafi ka school ngim ai yafi ka dispensary ngim ai e tang kawai ka condition lada kalla niyam fi haplet school haplet church ru pule ka kot mathematics pule ka kot science hap pule bible ru लड़ा खलेम पुले बाइबल खलेम हिकाय मैथमेटिक्स खलेम हिकाय साइंस लड़ा फिला फेल हा मैथमेटिक्स लड़ा फिला फेल हा साइंस उमले ले हा बाइबल हा पास लड़ा भी फेल हा बाइबल लड़ा भी पास लायो बभा मार्क हा मैथमेटिक्स लायो बभा मार्क हा सायन पिन फेल भले ला फेल हा बाइबल हा कने का परिथाय बहे आयु बाइबल बहे ने मैथमेटिक्स बहे कुमनो यो पिसा कुमनो कमाई पिसा कुमनो यो शकरी पुले बाइबल यो शकरी पुले मैथमेटिक्स पुले साइंस पिन्यो चक्री लाबन कमाई लका हुक कितो की कमाई लका थोक डेनेम ते कितो की खन्ना की वाला पुले हा कैथोलिक स्कूल ना किमी लंकिमी पा की ओंग कने का स्कूल सिंखासी बभाते ने बसन्यू बकला ते हडियन शीस्नेम कितो की लंकिमी पा की लावान इलावंग बाबू निकवा एडमिशन हका स्कूल सिंखासी तो किलावान लारुंग हा सिंखासी स्कूल तो कितो की फादर की लावान फादर किसका हमारा तो फादर अपना घर में है वो उस किसी को भी फादर बोलते हैं आप किसी को भी कपा उपा बोलेंगे अपना उपा ना कोई तो आया केरला से वो उनका उपा हो गया फादर हो गया चलो आपको जिसको फादर बोलना है फादर बोलो हम तो अपने पिता को ही फादर बोलेंगे जीसस क्राइस्ट क्लेम खा हंग ने क्लेम खा हा खासी जयंतिया लेट खार ही तो लड़ा डनकाम बन परशा तो डन लांग बात थी